Hadin beladap banyak kenduk bat kihe jongka silong containment board bandawa penkendra ya kibri besyong bean halum survey senda bat kathem motor menta kasngi karp kunai tri yayong arjar pusau nagleng khanyu trap youth council HYC sengkemi hapo kejinglam president uba roy kupar sendrem kilalej banyak kenduk yau sembut menteri rangba kejelau uba perstun tensong ringkat kejingdon lang deputy commissioner juga is Khasil district bandawa nak sorkar ban simkia yekiti kibriu namar kecaka kalong bai side mat ban pej ban basyong bean klaim kejingyo jingbet kibawan sa nakaleng kijela habakran siklat pathai kubor hadinomi nakakamrau deputy CM nagleng unong elam jongke chusi ulong bagi kendu jongka seng kade hadin bakaseng kelalap leng bagi her jurip bagi don kibriu kibri tiarjot bat ki penun kam da kibriu ki basa ha ketu kecaka bat ki de kibriu bom idon jingsyanya bat long ru bana kete kecaka ki jupen mi bon ki kam runar ta bai dei pat bat ka jinglap ka jongi kum keseng hang the ya ka jingshong jong ti kibriu da hang the po lum sorbi kemudian ha persya jong ka fire emergency station jong ka yodu amanda ka singi la yo ban ya keren bat udip TCM ban air ko jing tho au ban akani ka meeting ka long menta DC jong ka is Khasil su la don lang ka meeting nomor ba udip TCM la pentip yo DC jong ka is Khasil ban ya don lang rengkat ka ni ka jingdawa jong ka seng kalong bena ka basai kabaningkong ngilap bakini gibriu giba syong basa akani ka jaka kini gibriu kibam don jingshanya lani kibam ngimtip ya ka jingwan ka jongki na ai kiwan sha ai gilet kabar kalong ba ngiyo jingtip bakani ka jaka ka basyong basa angti ka ka jaka ka bapenmi ya shibun ki kam sneer ki kam lunar kumjur ki kam khai drugs ba ferofer kabalai ka bangilap ka to ka jaka to ka singi kalong ba ka don ka business ka ba uwe na arbut gibriu gile ka badi ni ki scrap kat kum ka jingtip ka jongi kalong ba kitu ki try ki balik scrap ki penon kam ki gibriu pat ki basa to ka jaka ti nilawannya kenduk menta ya u deputy CM bandawa baka sorkar kada bensim kam ngimtip manu belum try kini ka jaka kat kum ka jingtip ka jongi yong baka don ka jingile kis ka cantonment ka kam don ki private parties ki bakam re ka jinglong concern ka jongi ka dei bakini gibriu ki basyong basa bian bat ki balak penkela ban isatmet ban pet ya ka rukom im ka jongki ya ka jinglong jingman ka ni ka jaka kum juru ka jing penmi ya ki kam snew bat ka babu jingma ya ka jinglong jingman jong ka jela ibro kwe ka jingdawa jong ka seng kolong badai ban weng bet ya ki na ka ni ka jaka ti u deputy CM hang tu hi ya u DC jong ka is Khasil sulat dapat tha ba unkot meeting ya ka cantonment board unkot meeting ya ki pulit bat kiwe ki department ak bau DC ula pentip yang ia jing sha ula bu ya meeting la shai ka singi ka por lai beji ban ya kren be de begni kam te nakaliang jong seng ngila ay ka jing tho ngila bu ka jing dawa te ka steps ka ba nakaliang jong sarkar ka shim ngin up ka tu kan ni por namar ba kumangila ong hi ka jing kwa ka jongi ka long begini ki break ba syong basa be an yang ni ka ka de ban mi balada ka sarkar ni kinu ki por kim shim ya ka jing ki kli ban penmi ki ni break nakaliang jong seng ngila kloy ban shim ka jing kli haladi ka ba lada don kam wat daladi ban let ban weng ni break ngin sale ya kata tingin up shwa ya ka jubab ka bangin yo na ka cantonment bat kumju na ka sarkar ka ba ka ban let lang ba ka district administration